Wayne kirang ba kasor jawai uma OR Shalam ulong bakum unong shong shnong ukwa ban pinsngau bat kuntu shaki pait ba ha kabaide bat ke jingjet ya kinong mi khmat ha kane ke election MLA arja ar phulai ba kimni ban sha pin be ya ke jing ai sobha ba yo e naki kertong Habakren chapang ka jinglong jingman jong ka sor jawai uma shalam uloong baka sor jawai ka don kam ban don no ya ka jaka bret nyut ka bapaka ka baar ka long ban yo ya ka umbam umdi ka bakhoj basuba namar hakipos lab ki long yeng ki yo pan ban ya ka umbam ka bajabo at hakaju ka por ulakan turu ba ya kitnat sorkar baro hapo jong ka sor jawai don kam ban pen bhano Nakaliang jong uma OR Shalam ulap haru ya ka jingkit bok kit ruyang shabaru ki kertong ki bala syajit ban yakun hakane ke election arja ar pulai Kadon ka kabangan ong naga penta kani ka samay election jong ka snem arjar kulay ngilai bala dep skutani lada pembiang nadong hadong na ki election commission habaro ki district lembaga returning officer kito ki candidate ki bala qualified nakato ka constituency bakin yakon yang election ni ikat pa pomi nang to uskem ba unjab hak election nga ai kuble ye ki baro kasat kanang but kermenro balada kidon last pa ngodro bakin job baro last pa namar ba baro kitrang ban syakri ya ka ribat ke jay penreo hoat ngila mat ya ka snem arajar khatra hado arajar hado bekut war jaran wah ki up and down ki bangitan ko kum ki nong song snong ki badan apo kari wan yo trap nyos kum pat kari India bro ka bai ngas ngau ban ong ha ni ka por ha ka jing yidai pat ka jing jain ki jong ka government ka bala right ka bangi imenta ha ni ki khandiat sngi hapo kani ka snong jwai ka jongi kila sedang ban siang ro ya usurak ubala konsbet san snem lantera do khatra hado harja arpuar taba habakali habat thwajing mot naga department pilri department ye tho ba kani ka scheme kade ka world bank scheme ba ki tre menta kum ha kani ka por election ka por canvas jong ki candidate halaki jong ki jaka kaptam hagan ni snong juai jongi hanrai kabanga dumpat kajik perkat yang akum unong song snong ubodon kajik kit klik ya ka jai penriu kaba smart town scheme lembaga urban affair kia thoi yang iman kapo ki ong bala da khotandar la da khotandar hanrai hadu mentang yang idak bakadon ka naga pentaka ta smart town syai kaca ngai tang katu baki penyang halaki jong bijaka stop look and go nangta mi pat segawai welcome to Dalbar Snong so and so to bai ba nong song snong belui perkat ye kani ai kadon kam kerke mentaha kani ka por dai ka dumping ground for garbage ban bernyut kabaat pat ngide ban yo ya ko ka bakhoj ka PHE ka dai bandon ka treatment plan ka biang namar ba ko ka ba poising ha ka por rir ngi yo da ka bajun ta ha ka jo ka por ya baro kini ki jing sarkar ki bala don ka to ka nisnen ka government kala de perkhat pan bha so ye ki lagan gi pa ya ki jaka trekam ki badan hasar ta ha ka jo ka por uthet snam jong ka jet ben riu jong ngi hang ni hajwa ajan hills baro ngi atip kadai kayaw musiap haka election ka baladet UMLA o ngadon hakata ka debate hangte hasilang ran uneu nom ikmat u menta wong ladang ngajab po riu benai ngan pendep ya kayaw musiap sans nem tang kawai tang si surya ka simenro klempan hai tang wei mau ko ro klempan hap tang wei prek ro klemti kane dai ka jingja buram jauh ka jet beniu nakata dai ngilong gibru kibasa suppress hakine ginomik man kimanta
ngamtip na kaya kadang. Baron yang wud ki MLA imat kila kedet. Ya kagantin bagsay ong kito kinong ilam kiba manswa. Kiba yale ya kajing lailod. Kiba yale ban yo Hill State. Kiba yale ban siyo Separate District Council. Kiong ba kajuai day kayit kami jong ka Giant Hills. Hanray menta kajuai kala day ka Jakarta nyut jong ka Giant Hills. Tang kita kwa banong kita day ki priority ba unong mi khmat ubanjit menta uday ban bo priority yakini kiba ke don kam ke jing dua jong ki khon jong kari Giant among tangi si ki nok song song jong ka sang juai tang ba kat kum bagalong menta ngilai im ha rengkat bat kanyut rengkat bat ku ka bajengut rengkat bat kajing sala bai na barok ki liang kum ki nok song song ki bagi ong haga free India topa para kon kari kasi Giant kiba don kajing ki klik namar barok ngila ya complain menta kenapa kata ka complain bangin nam yok so ya ka hagane gasnem ka banwan ng government ba ka government ka banwan kadaiban perkhat bania naga banta ka laway jong ki samla naga banta ka laway jong ki long kemi ka bangi iba haswa ki election baro yo kular ban ai lai hajar goi si hajar goi kum ta ter ngong ba kane ka jing kular ngam tip kan poisa ai kan mau ngidon la ka hok banjit ngida do don ka hok ban pen kulah yaki kan mau ba baro hagini kistem ki balalai ngim yoi bakadan kono kakam baga ki khot la baga MPSC bakin interview yaki sama handai gi imata wan stang kata ka bagi ong ka kontraksual kito pat ki sanction post ki bela don lepa ki bela letat para song thai ngam tip sa ikit boy ka kam pulis ro mata ka sujal aja kumta kum unong song ubadan ka tingki kli nak banta ka jadi berdeu ngakarpat hakajo ko por ya gitu ginang mikmat ki badan bak ban sajid hakan ni kenti perkhat ban wanra ya kajing tela ka banang ko ngabo state separation policy kene ka government ka ban wan mata ka de ban perkhat hakajo ko por kumbang ni kran mata baro ILP wa da kanu ko lenti kawakam ha banya kene ka ILP bangi ya kwa mata kanang bakanam kita ya ka jeng karoy ka par langba ka tourism ban ha ka jo ka por bang inyo ban i bagani ka government ka banwan kimde banra nani ban kendri ayi kino ki office ki ban adon na pa kino ki jaka sakwe pati jaka tang na bata ka jing don kam ku choki pan bahaya ki hen tu ki jaka wal ra de ka bethamai saka to ko conference ba phimot ban ra hanrai abo ka apil ya kinong song snong ladon kum kita ki jing thmu la sa le sisngi yang dot bai ba ya persa ya kata namar ba ngakwa ba ka jing kada ko bangimat hakan ni kasdem ko balalay napatagin no hikay nakabanta ki babun ki balang ki ba kumba mi ki slogan na po ki election commission say no to vote say yes to vote lada ki ay kasan aja secret ni kanya ka kalong tang pratan ka sisni la asipa wada kaya rekat san ka sisni lada ay san aja kaya rekat tang ka sisni lada ay aja kaya rekat sitang ka sisni just say no haga jo ko kajing hikay kajing perkhat jong kidor bar song ki prepare po ka ni ka jawai area jongi kila pen king ya kajing wan jong ki kandidat ban wan jalam ya ginong bot ban wan jalam ya ginong kren ngadaya rosya ya gidor bar song pagi don ga dikit kle naga banta kacai benriu tahare haga ni ka po kadon bagan ong baladangi ladang idon syakata kajing temut bawan raya kajing khoj kajing subah ba kador basnong ke executive committee leni kinong parkar kam jong kusnong kidai ban pet biniat kam tam arti yau shwaki election ba ka ba ma ka ab yang imanta kito kibawan rung sayeng jong ki khon jong ka snong ka jong nga ka jong phi bakin wan rung ka bakin terwa
ya kepisah. Kan mau. Pagkato kepisah bapiwan ayapi. Kamday kepisah kabahok. Kato kaday kepisah. Kabawan tim nai. Pakan pensi pan penjot. Yalade mat yalade simet. Ya kayang kasem jika kur kajat. Ya kesenang. Bat ya keribat kajat benar. Ladang iba kelah hakan ni lapor. Ngong jet ya kinong mi khamat. Hakan ni kekenti ke pemerintah. Dah kita kinong mi khamat kibala ban rak ya ke jingkelah. Kibala ban wan rak. Ya kata ke jing khot ke jing subah. Jong ke jing don kam. Jong kinong song senong keribat kejat benar. Hanrei mentah kat kumbang i. Ladang mai ke bingga bakala yang kumbang bakala wagat khatra. Ngin poy saka jingjot namar ba ngai ba kinong mi khmat don ki komit nong mi khmat ki balong ki kontraktor ki don ka jong ka company handre i kumba syukrun lut yawaro ki construction ki badon ha kene ka state pad ha kene ka ri ki jongi lada ngi kinong song ki badon ha po kene ka state ki jongi bon ba ki kontraktor i kila sedang wer kila sedang ja balai namar ba kila dap tray ya kijing tray handrai ki klab yo ya kabil ki yo bil ai ba ke election kan long ka balong fair ke long ke election ka bakhot ka jingkular ka scam ngit ro ka scam mangin yo wan ra ya ka jingkala boro ngi kwa ya ka jingkala khublai si bon chia jan ngo jai he hoi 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 Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan